Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ngut ki Samla na Assam ki balitrei ha Bangalore lab makilayap hakarukam ka ba isubasniyo haka kamra ka bagi thya haka singi sajan. Kini ki Samla ki dai beratip kerteng kum ujayan arpasan snam karta niran ranan arpasau snam di taide arpasan snam dhanan je arposnam baro ki dai nakajla Assam. Kini baro sangut ki trei haka jaka bu eki mar Coca-Cola bat ki salang haka we ka jaka sa bashipor ka badan hajan ka jaka bagi trei. Ki pulit kila suba bagi nega jingyap jongki ka day namar ka jing bom light leer ka kamra baki sa namar baki khanglut iki jing khang baro ka bapenong bakal air oxygen kam yo rungshu shapo yeng ka bapenong bakin do men siam hakapor baki dang yo thya karkum ka jinglap ki pulit kini ki saungut anda kila dap shat jing shat haka miet sngit ho dieng bat hadian bakila dap shat kila khanglut ni ka yeng baki jing khang yet hashwa bakin le thya ka jing khang yeng baki jing khang yet lalap bala khang na po kumta ka pau baka day namar baki yap op namar ka jingruna ka oxygen bat namar ka tadam ka baki shat jing shat ka sakut hapo yeng gidang ap ya ka kai pot postmortem loong uhe pulen ya kini baro sangut lalap haka singi sa jan baki la yap hadian baki bay trailang kila phone ki handrai omshimla dan bajubam bat haba kila let haka jaka sa jongki lalap baro sangut kila thya yap ki pulet kile thuru bakim shamdan kinu kidak mong ni kidak bapen subasniyo hakamet jongki ka bapen subajur baki yap nakadaw ka jing set ring bensi ya kani ka case la register hasule bele police station bagajing toket kadang ya chakman